Lapentrai kam ya laitli ki criminal law batmai ka Bharatiya Nyay Sanhita 2008 ka Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita 2008 bat ka Bharatiya Sakshya Adhiniyam 2008 mentakasmi Baro artli ki yeng darbar parliament ne kasni ki layatai halo ka jingkran ai khublai ka president ka Draupadi Murmu sha ka jing yashong darbar langjong ka Lok Sabha ba ka Rajya Sabha ka India ka lapalong ya ka jing jurep halo ka jing thiet ya ki glass fiber na China Thailand bat Bahrain hadien ka jing ujor na lari ka National Testing Agency mentakasni ka lapen benai ka jing kelai ya ka result jong ki 1000 sanspa reply ngut hadien bala de pelong biang ya ka examine NEET kaliang persya ke India blok ka lapalong ya ka jing ya ki habar jong ka yeng darbar parliament mentakasni ka bakno ya ka jing penot kam baklai ki tenat sarkar ka ED bat ka CBI